Ke kitab ki proverb kalanong ka bahinyaw. Kukun tu sumari ki kitin jonga baturi khop iki hukum jonga batme. Tu sumari ki hukum jonga batu im badia ka an jonga kum ibri khmat jome. Tu te iki halor laki shinri ati tu tho iki hau mauleng kniap kedok no jome. Tu ong ya ka jing stan phalong ka para jonga batu ting ka kur jome ya ka jing shampang. Bagin yo sumar ya me na kata ka kentai no way na kata ka no way ka ba krenro dala kiktin na bah ka jingkang yet ka ying jonga ngala khmi na ka phra jonga tingala khmi apdeng ki babi ngala yo I hapdeng ki samla yo samla wa suda ka jing shampang boda ya na ka lenti shnong hajan ka dong jonga bat ula late lenti sha ka ying jonga haba kem yong ren ha ka por premier haka jing yong ka miet bat ka jing dong tia khmi laya syam bat u ka kentai ka bala riam kum ka nuti bat ka basyanti ka donut kalong ka babun ktin jam bat ka ba lemon ki kijat jongka kim ne haka ying jongka menta ka don haka lenti shnong masibit ka don hiki jaka kelut ka apthap haka dong baro kumta kala bat yu bat kala do yu bat kala pen yala ka khmat bat kala ong hau ki jing kenya ki jing aingo penya sok ki don bat nga hakani gesni ngala sat yala ki kular namar kata ngalawan mi banya syem bat me banwat biang ya ka khmat jome tingala syem me ngala siang yala ka palong de ki jan siang bala modur de ki jan thok penyang ki berok sai Egypt ngala pen ubi yala ka jing thia daga mir ka alos bat ka sesia ali tunginya pen kedang yala di daga baya I haduk men step tunginya pen hun yala di dagi jing ya I na ba utunga jonga don hayi ula let jing let shajngai ula ras bai bat ushi saipan un sawan halaying anda pelun benai dala ka babun ka jingkren kro kala pen ko ungu yu daga jing arsap kirmiang shintor jongka kala ring bor yu ubud ya ka shisnan kumbalan umasida syakajing penyap dan ikum kinar pendat hakajing penshitom ya ki babi tat londa uknam upen pe ya ka dono jong kumba usim upen kloy hakajing riam bat tip bakalong ya ka jing em jong namar kata te ko khun to shashko ya nga pato ngap bi kitin ka shintor jonga what I ka dono jome kan dem shakalenti jongka wat lech sakma shakalniti ya jongka namar shibun kalapen kelon balapen mong yaki bat baro ki balapen yap jongka kilong pat ba bakrau ka yeng jongka kalong kalenti shaka jingtap kabalet yar shaka kamra ka jingyap